Ka jingjop jong u kyrtong ka Voice of the People Party ne ka VPP na Mawryngkneng Constituency ha ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla jong ka samoi 2023 ka dei ka jingkyrshan barieh jong ka TMC bad kumba long mynta u MLA ka VPP na Mawryngkneng u dei u prah ha West Bengal, la kynnoh u Bah Pynïaid Sing Syiem, CEM ka KHADC, haba kren sha ki lad pathai khubor. Utei u nongïalam ka KHADC uba long ruh u MDC na ka NPP na Mawryngkneng Constituency u la pynmih ïa kine ki jingkynnoh hadien ba ka NPP ka la leh shibun kiei kiei shuwa ka election ïing dorbar thaw aiñ ka jylla jong u snem 2023 ban kyntiew ïa ki kam pynroi hapoh u pud jong ka Mawryngkneng Constituency. Pynban hadien ka election ka NPP ka la shah rem noh bad kham hadien haba la pyrshang ban tohkit ïa kane ka jinghiar jong ka NPP, la shem pynban ba ka la don ka jingïadei sop sop hapdeng ka TMC bad ka VPP ban pynjop ïa u kyrtong ka VPP. Bad u la kubur ruh ba hooid ka sur jingrwai u prah ka la long ka dawai pynbieit election sha ki paidbah, hynrei u la kynnoh pat ba kine ki buit hapdeng ki artylli ki party ka treikam ruh wat sha kiwei ki constituency, kaba pyni sha kiwei pat ba u prah ka VPP um dei tang u prah Khasi, hynrei u dei u prah ka West Bengal ruh. Lada phi phai ïa ka nongrim treikam ka jong ngi, naduh ba sdang ngi ong jied ïa ngi ba ngin wanrah ka roi ka par ha ki shnong ki thaw ka constituency. Kaei ka jingeh hapoh constituency jong ngi ha kine ki snem kiba la leit noh. Kumba 65 tylli ki shnong ki don hapoh ka constituency Mawryngkneng ka jong ngi. Bad na kine ki 65 tylli ki shnong, kiba bun na kine ki shnong ka um bam um dih kam pat biang. Ka mut ka water supply scheme kam pat don kaba biang ba kan pynpoi um ha ki shnong lyngba ki tyllong um kiba pher bapher. Kaba ar pat ka surok ka lynti syngkien dei kawei, nangta kaba lai dei ka koit ka khiah. Ka koit ka khiah ruh ngi hapoh constituency dang don tang ka PHC baroh shi katta. Hynrei hadien ka jingwan jong ngi la lah ban upgrade ïa ka PHC sha ka CHC. Hooid ki don ki formalities katkum ka government norms kiba ngim lah ban shu ïaid stet khamtam ha ka thungkam, let's say ha kine ki CHC, kine ki establishment, namar ba ki hap ïaid lyngba ka process kaba hap ban khot application, hap ban pynlong exam, pynlong interview. Te kaba saw pat ha kaba ïadei bad ka rep ka riang bad ka ïoh ka kot jong ki briew. Te kane kiba ngi ïakren bha na ka por sha ka por ki long ki mat kiba kongsan bha ban kyntiew ïa ka ri ka jong ngi. Te ngi la pyrshang ha shi snem, tang hapoh shi snem tang namta ka skim um ngi la wanrah kumba 100 tam klur ha ka shi snem ha constituency Mawryngkneng. Ki shnong kiba la dawa ban don ban ïoh skim um la jan 15, 20 snem kim ju ïoh, dei ha ka term ka jong ngi ki ïoh. Ki shnong ki bym pat poi surok rong ha ka term jong ngi ki la poi surok rong. Ha kaba ïadei bad ka koit ka khiah ruh ngi la pyrshang ha ka term jong ngi wat ïa kane ka jingdawa ba la jan hynñiew phra snem jong kane ka shiliang wah shala synjuk jong ki nongïalam shnong kaba sharum NEIGRIHMS ban ïoh ïa ka health sub center. Hynrei dei ha ka term jong ngi ngi pynïoh ïa kane ka health sub center. Bad mynta la jan dep trei ïa kane ka health sub center, sa tang katno ngin ïoh ban plie noh. Te ïa ka PHC dei Mawryngkneng la upgrade sha ka CHC. Te bad na ka bynta ka rep ka riang ngi la ai lyngba ki skim bapher bapher ki ban myntoi ki nongrep. Katba lah eh, ngam ong shi snem ba la lah lut, hynrei katba lah eh ngi la pyrshang. Te hynrei da poi election ngi rem khlem poi pyrkhat. Ka jingrem jong ngi khlem poi pyrkhat. Hooid, ha kaba nyngkong nga sngew kyndit. Te hynrei ynda la wad pat ïa ka jingshisha la lap ba pleng hapoh Mawryngkneng constituency, ka jingjop jong ka VPP, kaba nyngkong hi ka daw ka dei ka jingïarap jong ka TMC. Ka jingïarap jong ka TMC ban phah lut baroh ïa ki briew jong ka party jong ki bad ïa kiwei kiwei da kino kino ki lynti ban phah ban kyrshan noh ïa ka VPP. Kaba ar pat dei ka jingrwai, kumba nga ïohsngew kein na rum na neng ki ong ba la shongshit palat ka jingrwai. Te kine ki artylli ki daw. Te haba ngi peit ha kiwei wei ki constituency ruh ka long kumta. Ka jingjop jong TMC dei na ka jingïarap jong VPP. Te hynrei ka VPP kam lah ban treikam shapoh Garo Hills, sha Garo Hills ka don beit tang ka TMC bad ka NPP. Te lada peit ïa kine kiei kiei baroh khoit ki jingjia, ki pynsakhi ba pleng ka VPP kam dei ka party kaba napoh Ri Khasi. Bad u prah ym dei u prah Khasi, lah ban ong dei u prah West Bengal. Te kane kaba ngi la lap hadien ba ngi la bishar bha ïa kine ki jinglong jingman haba ïadei bad ka election kaba dang shu dep. Te kata kaba nga lah ban kynthoh haba ïadei bad kane ka jinglong VPP West Bengal, jinglong VPP, ka durbula lehse lah ban ong, jong ka TMC hapoh Ri Khasi ka dei ka VPP. Te lyngba ki sakhi kiba bun kiba ngi la lap. Te kata hi lada hap ban ïakhun election la shim snem kum ki MDC, nga sngew ban ong ba ngi la ithuh ïa ki opponent jong ngi, kan ym don jingartatien shuh. Bad lada dei u prah Khasi, lehse lah ban don ka jingïakhun. Hynrei lada dei u prah West Bengal, ym shym slem. Kan nang wan phai biang hi ka NPP. Ka don ka jingkren jong ki paidbah hangne hangtai ba